Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Si mata ban ya kendo iba adul buat nong room MLA jo kan not selong kalong ban ai men sim ni bat ban pau ya ka jing sno ngo ka jongi kum kasing ya ka jing persyang ka jong u haka sngi ka ba menen ya ka ban wan ra ya ka tu ka private mobil ya ka ba ai ka teng ka clear selection of candidate for state quota seat to higher academic course bill ajar kulai ya ka ba ban keren record dari sini lah macam mereka academic resolution bill kam nyumdi bersut ku bakla bang iwan ban ku burom la ne ban ban ai kanu kanu ka jipun ku burom handai kadi tang ka jingwan ai men sim ga jongi kanang ba ki legislator ne kin au an ki jongi la da kadi u ba adul bot la ne menuru ki ba persyang ya ki lat ki lebti ban le e nam ta ka ba ka met jong ka cek benru bergajala kinam du mensim no beli abang ngipet ya ka ka bajia menin hajing sha kam semdi ka jingjob yang nom la banda no beli ka house kam sem la pediang yang ngabil re abang ngipet pat ya ka content jong bil la ngipet pat ya ki ka bala tho agan ngabil aga jing so thu jong ka seng kalong ba lanjin agan ngabil ka kalaan kan de ka jing yo nong ka bakrau ya ka cek benru no trep bat ya ka jalan khalahi kuwi kadang ni wan ban ai men sim ei ba inam du jingkermen ba inang tribha shu nang ne khmat nam ta ban wan ra ki bill ne ki resolution ki ba per ki ba yada ki ba penek pensa bat kentiu ya ka cek penru ba ka jalahi pro kuwi ngin subha ban ya thu ru phi ba na kaleng jong seng ni la rai ba nang ne khmat la de ki don kinu ki MLA la ne ki MDC la ne ki MP ki jongi ki wan ra ya ki bill ne ya ki resolution hapo ki ying dorbar ya ki ba mangi kum kaseng ni snow ba kita ki bill ne ki resolution ki de nam taban pene daun pene ngiu ya ka jam dulu ka di nam taban kentiu ya ka jam dulu ko jongi na kaleng kaseng ngin le hi la jong ka burom ya ka ban ai kubli ya ka ban le ai men sim ki kam ngim da sim la kita ki bill ne ki resolution ki de ki job ne ki bom job mo re ko bron kam kolong ba ka di ban penslur ban ai ben sim ya ki nong thau an ki jongi ban persyang ban wan ra ya ki an ban persyang ban wan ra ya ki rai ki ba ni snow ba ki long ki badon kam haka jat dru bat haka jalahi barokwe te nang ni sakmat ya kinu ki legislator de ki MP ki MLA ki MDC ki ba wan ra ya ki bill ne ki resolution ki ba ni snow ba ki long ki ba kit jingmut bat ki badon kam nam ta ka jat dru ba ka jala nak lian cuma sengin ya sakmat ya kaban ai ya ka jing kublai dan ban ai ya ka jing ai mesin no blingi kwa ba ki nong tho an ki jongi kin let assembly da ka jikit kli ban persyang ban wara ya bil mo ka jet ru no trap ka jongi ngidon lai pun ru teli ki MLA mo kumbalong tahu ngidon tang lai pesan nama ka we ka sit rambarai jangam ka licha ki jet ru garo tilada hakane ka senam ka tang ngidon lai pesan ngot lada way MLA wan ra tang ka way ka bill ka way session kamut kat no teli ki bill ne ki resolution ni yo ki balong ki jingker khu ya ka jeb rubat ya ka jala ti ni nyet balang ba ka jing ai men sim kin tri smart kin tri sitom kin penlut ya ka por jong ki ban ra ya ki mat ki jura ki bakhian nam ta ka jeb ru jong iti kum kan ga bill ka balawan ra menen ka private bill kam dei ka basuk ban draft ka kam dei ka bas kam dei ka kum tang ijing keli ba shu keli le se lano pin sna surok lano pin ai homestay lano pin sna moboy tower re ki dei ka hard work ya ka bala invest bat la plan le se da ki bun deli ki panai bat kisnem tingi su thu ya jing kia jong ka kam na ta ka dau wat la ngi appreciate ye gitu ki MLA ki ba wan ra ye ki jing keli ki babun ki ba wan ra ye ki motion special motion ki babun hanrei ya ki bawan ra ki bill bat ki resolution ki bakit jimot na kalian kasen ni kam snow yo jingkermen nam taban ya da ban penne pensa ba berkentiu ya ka jap ru jongi ti khendiat abangi phai sa kan ga bill balai na kalian jong kasen ni kersan ya kan ga bill kalong ba kan ga bill ka
persyang ban solve ya ka problem ka bala ne slem ha ka jet brio bro kata POE ba ka jing a lot ya ki sit ha bolit puli ya ki ne ki higher courses la shu shimbet ya ka spirit jong ka job reservation policy kam shamdan kanu ka an kam shamdan kanu ka policy ka bala sna da ka sarkar na khlia ban ong ba infantry kam sya ka allocation ya ki sit hari la shpen shimbet ya kan rim jong ka reservation policy ya ka ba sau phone ai ka si jentia sau pho garu san persen ya ki SC da ki we bat khat san persen ka ya open category di kebangi kam so khia kolong balada jia badan mano ba chalen haying ka shari ya kan jia yu ya kini ki samla ki bala yo ya ki sit ki blas dang ban pulim ta lada ka ying ka shari ka rai da kumui kan doi ke jingdu nong ka bakrau nolor kata aru yo I hakini ki snem ki bala dep kolong ba ki don ki category ka ba ulas waiting list jong kata category uyo nyopo prapo persen kat ba first list jong kawai category uyo saupo la 100% uni uyo nyopo persen udu kat ba uyo saupo na 100% uyo ti kata kadi ka ba pendu mensim ya ki samla pule kata kadi ka ba pensungsi ya ki samla pule bat ka ba khamsungsi shushu wat langim don ya ki proper data ka nongut ki ba feel ada ki don pat ki ki kategori ki ba ki yo makana kekuatan anda ki pule sistem asnem ki haban I no na wili ki mla ban pendep ya ta kus ti kadi ka jingdu nong ka bakrau ya ka jela kadi ka jingdu nong ka bakrau ya ka tu ka seed ya ka ba ni.com na beli kumbolong mutang na sa kum ka kus doktor MBBS la dalit pule la da kimla pendep lanu kata ka por kan don bangi ngin don ki doktor haman ki PhD la ne CHC la ni ki subcenter ke bobiang ti ni kwa ba kini ki samla ki ba lek nam taban pule kin wan phairu shaka jala ban aya ta ka service nam ta upat ba na beli ya ka jing pule ke jongki la kersan dak sa ba tingi kwa ba kin wan ai to give back something ya ka society mo ban ai pat ya ta ka service shaki pat ba ti na ta ka daw kat kum kani ka bill ngi yo I ba ka address ya kata ka jing ki ba ki samla ki lakit duna shu ya lai pro lai sans na muda ti nolor ta ka basatanat kani bill ko ngru ban ai prapo 100% ya ki indigenous scheduled tribe ya ka bala dangi pet kat kum ka definition kindai ka ki khasi jentia garo le sikat to kat ne ki way ki jandru ki lapin banyo anrei mainly la dangin pet kat kum ka definition ha ka bill indigenous scheduled tribe ki thau ya kita ki jet benriu rilum ki badon ha ka ST order 1950 but ki bomde ki majority sha ki way ki jala ti ko bomot him khasi jentia garo but le si ka way ne atli ki jet benriu ki badon hapo ka jalan khalia ti la da kini ki yo prapo 100% alor kata ki people with disability la ne kita ki briu ki badon ya ka jim ha ka khotmet ki jongki ru kin yo 100% ki baduk ki bakadu la ne ta ki so economically weaker section of the society what la ngim da ya menjur ya ka tu ka jing pensno syaka 103 amendment to the constitution of India no beli ngim menjur no beli kat kum ka cispa alai jong ka jing penkalai concern dari India kibala ban yo hang tu gede tangki kategori ke bompat don lupa ke reserve kemudian kum ki ST ke nom yo shu ban qualify na tu tengi ngira ya discuss about it bangi kwa ba wat ki bru ki baduk ki bade na kajak dulu kasi penar na jak dulu garo kin qualify lah na kaneka 10% ru na ta kadau like no na ki ni ki kandidat kan sot ki bangi ki yo I ha ka bil anrei baro kandiga bil ha ka jing I ke jongi kalong ka babit ke babian kalong ka babit bat ka babiang bat ngimju dayo I tan hiru ban ong bakan don ka bil na ka an ka babiang lut na no sedong wat concern kari India la amen da ki spa sin ti rei kani ka atem ngisno ban ai khoblei ba adal bat ni kentu ye ki wei kim lero ba pinso ba ban reshitom dak bawan ra ya ki bil ki ba tei ya kari ba ka jamru ba pinwan ra ya ki resolution ki ban pen e daw pen e ngiu la ne ki ban kentiu ya ka jamru ba ya ka jala ka jongi